Kohan men ko para kadba nginang jan kadba nginang yaj hakan ka ayom jong ka por adben panginapan kre na banta ka ayom Christmas sachisin utrai ukhot baruwer yang abadipi lengba ka gospel jong Matthews kalanong kaba khandai kabangi ngelayas ngau mentan kabau Jisu upha baru aibor hakisen ran jung nungkong nang sabe banyalap ya gospel sepang kahima ka jung bat kumbang yos ngeu wong haba pilej banyalap toyalap batoong artat kahima oblei kelajan kanai kadeti kebenengkong kaba ujisu upen kamti ha kisen ran bade haki apostol ka jung den mata kadau mangi iwe pa iwe nadu ka kalimat kabangi layo priang ya ka baptisma ngilong kisanran jong Jisu ngilong kinong bud jong Jisu bat ngidon kata ka deity banyalap ya ka gospel kat syaka jaka kabangi lej kat syaka jaka kabangi dan bat ngidei ban kren sapang kahima ka jong blei kamtame ngidei banong artat kumbau Jisu ong kahima ublei kelajan ya baro kibreu kibangi kendu Kibru kibangi trelang hakano kano kajaka hakano kano kepor. Dari mata kedau ngi haban keli lade hadu kano ken manga bat mapi ngi shimkia ya kanega deity neka kamram kabau trai ulapan kamti yangi bat kaba bulapta yangi banle ban yalap ya gospel gojong trai ban khot bat ban wer ya kibriu ban wan kamjan shu kamtame ban pan kre ban pediang yau namar kahima jong kelajan na kebenta jonga bad jong pi nang capat ngiyoi ujisu daladehi haswa ba mau unpa yaki kat arngut bad haswa ba unai bor yaki abor ka ba mau lale u don kata ke jingsngeu bad ule yaki ke ba usngeu ngiyos ngeu na basdang jong gospel ujisu ulej keleng saudong kanong ba bat kanong red kabamot ulej nakawe ke jaka syakawe ke jaka tang banyalap jong gospel ke jong utrai ho yolese mga mapi ngim yolat ban ngim don kata ka bor ban lej nakawe ke snong nakawe pat nakawe ke ri syakawe pat henry ngidon kata ka bor ngidon kata ka deity ban lej na webreu sha webreu na kawe kaying na syakawe pat kaying ha kajaka kabangi syong isa baleng kay kadaw kabangi haban late kadaw kabangi haban late na webreu sha wepat na kawe ka breu syakawe pat na kawe ka longying syakawe ka longying pat namar ba ngi dan katakat kamram ka bautrai ulapan kamti yangi ujisu habau late na kawe ka snong syakawe pat ule ya ki kamba ki kamsan kabangios ngeu ka gospel kaong nungkong na sabe klempep banyalap ya ka gospel kabahar pat upen kod ya ki briu ki badan ka jingpang baharukom upen kod kohan men ko para kenmau habangi ya kendu ya ki briu habangi lej banyalap ya ka gospel ka jung trai nungkong na sabe klempep ngide ban kren ya ka ktin ka bau trai ula kren kabau trai ula pasiaw yang abadi pi kamangiong ngidei ban yalab sapang kahima ka jungblei ngidei ban khot ban wereki ban kala ka bamot bat ban im ka jing im ka babaha kanai kedai ka baningkong hadin ka tapat kan mau ka jing yalab ka junga ka jungpi ya ka ktin ka jungblei ka dei ban bot lengba ki kam ki babaha ki jungi yolesi manga yolesi mapi ngimdon kata ka bor ka ikhtiar ban kta ya kitu gibru gi bapang basitom ban pen ko je ki kensan lene hang to hian rei ka jingduai junga ba jungpi habangi kendu ya ki ka jingduai ka junga ka jungpi habangi rung haying jungki kalong ka bakongsan hadin ka jingduai ka junga ka jungpi ko hanmen ko para kiktin ki bangi kren haki kiktin ki bangi penslur kiktin ki bangi pensengan kiktin ki bangi aimen semeki kilong kibakongsan hadu kata-kata. Banya kaba ngikta angi penkot ya kajeng pang kajeng sitom kabakidan. Banya kaba ngira ya ki hospital penlut ke spa ka peu kajeng pi
nagbanta jungki hoj kita kilong ki bakong san rei habangi duwai nagbanta jungki habangi keren ki khana habangi penslore ki habangi pensnganya ki habangi ai mensim ki hakapor ka ba kidan hakajing gajing jenjar klempep kin sayo ya gajing koi gajing khia klempep kin sayo mat ya ka bor gajung blai lengba gajing yalap gajung phi ya ktin gajung u lengba gajing duwai ka ba phi duwai lengba ka ktin gajung u namar bang yos ngeu ujisu daladehi udon kajing ngeu lem ya baro ki breu ki badan ha kajing pang kajing sitom ka gospel ka ong bat ka yutu ngai pi ha bau yo i yaw tau paj ba bayulum saudong jung udon kajing ngeu lem namar ba kilong kum kilang brod klem nong sharai kilang brod klem nong sharai habangi pe hakai melanggas alang gajungi don shibun kine ki pai ki jong oblei mangama phi yole se ngilong kita kilang brod klem nong sharai ki bom don bapej bakmi hakai melanggas alang gajungi don ki kun swet don ki kun rangli hakai melanggas alang gajungi don ki bru ki bom don ying bom don sem don ki bru ki bom don ka jankup ka jansem lane ka bam ka di ka babiang hato mangamapi ngidan em ko hanmen ko para kata ke jings ngaulam haba ngiladap yalap ya ketin ga jungblay haba ngiladap duai haba ngila ai jing kermen ai jing tengane ki leng baki ketin ki bangi kren ngidai banle ki kam ki babha ka jing yalap ka junga ga jungpi ka jing duai ka junga ga jungpi ka jing kren ka junga ga jungpi kim urlong lane kim pura lada mangamapi ngim kloi ban yarap ban kentiu yaki ban light na kito gijing gijing jar jongki niyo i bakine ki bau jisu le dalade ha bau le dalade ukwa kenyanga bada phiru bangin le bangin pendap yakine ngin pen pura ya gijing lap gijing yakten gijingu ngin pen pura ya kata gijing doai jungi ngin pen pura ya kita kirkom kren kirkom khana gijinga gijing pi gijing pen slor gijinga gijing pi yaki da ka ba ngile kam isnei da ka ba ngi kner kikti gijingi ngi kentiu yaki ban light na kito gijing gijing sitom ko hanmen ko para kat bangi dang don ha kane ka ayam ka bamenta ka de ka ayam de ben ka bangi up khmilenti ya ka jing wan ka jong kres ka jing em ngi de ban le bat pendep ya ka ka bau trai ulap tha yangi ya ka bau trai ula hika yangi ban le ladang ngim pendep ya ka bau trai ulap tha yangi ladang ngim le bangim pendep pura ya ke bau trai lah hikai yangi kalong le na kane ka jing pan kre jingi pan pediang yu ha kata kasngi Christmas ngiyo i ban ngios ngeu ka jing im jong amros bakhoj u bishop daladi u im ka jing im ka babha daladi u yalab de ktin ka jong blai daladi u long ta u nong yalam jong ka balang jingi ba khrau hapo ka balang Catholic bat upen iru ya kata ka jing khrau jong lengba ki kam ki babha ngiyo i ban ngios ngeu ba deu ambrus bakhoj uba khot ya Augustine uba kren uba yalap ya gospel ka chung trai how Augustine ban kala ka bamut delang ba ka chung yalap jong ambrus bakhoj ba Augustine u kala baha ino ya ka to ka chung embarem jungu u ino ya ka to ka chung emba pop jungu de mata ka daw mga mapi ko hanmen ko para ngi de ban long kum ambrus bakhoj bat kane kajing long jung ambros bakhoj u bishop u kadai kajing hikai jong jisu yang abadepi der matakadaw hagane kasngi bat hakisngi babot jong kajing em jongi token ngin pendapura ya ke ke botra la hikai yangi ban yelap ya gospel go jong trai kham tame ban khot ya ki wei sha kajing kelak bamot kabar bang habangirung habangi kendo yaki berugi pang basutom ngidei ban duwain aga banta jungki ngidei ban kren ban khana yaki ban krishan yaki ban aiman simlam yaki ban komjuru ban penpura yaki ne ngidei ban yarap ban krishan yaki lengba ki kam le isnei lengba ki kam babha ki jungi ngi duwai hagan kelemat ngi pan ka bonok trai ba mangiru ngila ban le pura ya ke ke ba ulah hikai ngi banle lengba ke gospel ke bamanta ke sngi kumjuru ngi pan ke jinge saj badan borom jong amros bakhoj u bishop bamangiru ngila ban khot ya ki wei sha ke jing tla ke bamut ban wan kham jan shautrai
An yu ro yo Jesus Christ.